Blei ïa phi baroh. Na ka shithi jong u Paulus sha ki Roman, ka lynnong 14, dkhot ba 8. Lada ngi im, ngi im ha U Trai. Bad lada ngi ïap, ngi ïap ha U Trai. Kumta, lada ngi im ne ngi ïap, ngi long ki jong U Trai. Nga tharai mynta u bnai jong ki jingkynmaw kyrpang jong ngi ïa kiba ïap. Kane ka jinghikai ba Paulus bakhuid u kwah ban ai ngi dei ban ïarap ïa ngi shisha. Sngap u ong kumno, lada ngi im ne ngi ïap, ngi long ki jong U Trai. Kane ka long kawei ka jingshisha ba ngim ju kynmaw. Ka don ka jingeh. Sngap, u ong, lada ngi im, ngi im ha U Trai. Mano ba leh kumne man ka sngi? Bun ma ngi ngi leh kumno? Lada nga im, nga im katba nga mon. Nga kohnguh ïa ki paralok, nga kohnguh ïa ïano ïano. Ïa U Trai ngi klet. Nangta u ong, lada ngi ïap, ngi ïap ha U Trai. Nga ïohi don kiwei kiba ong kumno, o, nda ïap, sa tip ïa ka balang, sa tip ïa kiba ha ïing, sa tip ïa kiwei. Kane te ka dang treikam. Kane kam dei ka jinghikai jong ka balang, kam dei ka jinghikai jong Paulus. U ong, lada ngi im ne ngi ïap, ngi dei jong U Trai. Bad ka mut ka jingim jong ngi, ngi hap pynthymmai ba ngin sa long barabor jong U Trai. Te kam myntoi ban ong, o, mynta balei ka balang kam kit ïa u, ne balei kim leh kumta, balei kumne. Ha ka por ba phi dei ban pyrkhat ki kiba dei, phim pyrkhat. Bad mynta ynda la ïap, o, sa tip ma phi, o, sa tip shatai. No, no. Ka jinghikai jong Paulus ka long very clear, shai bha. U ong, lada ngi im ne ngi ïap, ngi long ki jong U Trai. Kane ngi hap pyrshang ban kynmaw, ban im sngi. Bad U Blei ba don bor, ba U Kpa, ba U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid un kyrkhu ïa phi.